Kasam ke banyau po kendai, kasam u asaf. Au blay ki nomani blay thao ki la poi sya ke jing yo kenti jong me. Ya ke tempel bakho jong me ki la pentingit, ki la penkelon ya ke Jerusalem sa se ke kendro. Ya ki met yap ki syakri jong me ki la ai ban long jing bam ya ki sim ke sun. Ya ke do ki riu ho jong me hagi merat klau ke kendau. Ya ke senam jong ki la penmi kum ke barok saudong ke Jerusalem. Bad omdan uban tep ya ki. Ngila kelalong ke jing keren ben ya lagi para marjan. Ke jing iben bad ke jing rikhe ben ya kita kiba barok saudong yangi. Selem sakat no atrai men sengusi ala kerta. Ke jing sengus kun jong me kan thang kum ke ding. To the ya la ke jing bitar halor kita kinong mani blai thao kibem itu ya me. Pada halor kita ki hima kibem khot kerpat ya ke kerteng jong me. Nabakila bam du ya Jacob bat kila penjot no ya ke jaka syong jong o. Wat ken mau halor jongi ya ke jing le baman ki kepatemen jongi. To ai ba ki jing isnai ba jem jong me kin lap klo yangi. Nabala pen po yangi. To ya rap ingi au belai ke jing penem jongi. Na ka benta ka burom ka kerteng jong me. Batu pen em yangi. Batu pen kho ya ki pop jongi na ka benta ka kerteng jong me. Balai bagi nong mani blai thao kin yo ong. Hang no utau blai jongki. To ai ba an pentip hapdeng ginong mani blai thao hakmat jongi ya kata kajing penihar kapot kasnam ki syakri jongme kabala penmi. To ai ba kajing ut jong unong sa bendi kan poi hakmat jongme. Kat bakum kajing kraw ka bor jongme to ripen im ya ki khun kajing yap. Bato siu nyosha ya ki para marjan jongi. Hadu ka syadem jongki ya kata kajing keren ben kabakila keren ben ya me atrai kumta ngi ki briu jong me bat kilang brot ka cakap lang jong me ngin ai ngu ya me junom ngin penbena ya kajing ya ro jong me pateng la pateng daro.